Khublei phi baroh. Te ha kane ka video kaba mynta ngan pynkheiñ ïa kiba dei ki series question lane ki series problem jong ka UB paper mo. Te ngan kheiñ sha kane nyngkong. Peit hangne. Shibun lada wan ki series mo, mar ki don ki series ki don bun jait mo. Baroh ki sign naduh plus, minus, divide, subtract, baroh ki don lut. Te ha ka UB kin ym wan than kiba eh, kin wan kiba suk hi plus lane minus tang kita hi. Te ngan shu pyrshang ban pynkheiñ hi katba la ei. Te peit kane question mo, hangne la ai 3, 8, 13, 23, 28. Te hangne phi hap peit nyngkong hangne ba ka ïaid increasing. Increasing ka mut ba na uba rit sha uba heh. Ka ïaid beit kumto ka mut ba to nyngkong pynsdang sha u plus, hap pyrshang mo. Te lai ha u phra katno ka jingïapher. San ruh hynñiew phra. San hangne. Plus san. Phra khatlai katno ka jingïapher. Phra khyndai shiphew, ka khatlai tu ruh san. Hangne ruh san. Te hangtu ym pat ïoh question mark, buh shuwa. Ïaid shuwa na katai shiliang. Arphew lai arphew phra long katno, san ruh hynñiew phra, hangne ruh san. Te peit hangne phi la ïoh lai tylli kiba ïa kajuh kajuh, hangne ruh plus san, hangne ruh plus san, hangne ruh plus san. Te hangne ruh phi hap ban ïoh kane ba la thikna ba dei beit u san, te phi hap thoh san. Te la ïoh san, phi hap ban kiew sha jrong, khatlai plus san long katno. Te ban ïoh ïa ka answer de phi hap ban khatlai plus san, te san, khatduh, hynñiew, khatphra. Ban hangne ka answer ka dei khatphra. Te da ïaid biang san te de khatphra haduh arphew lai. Kan dei katno? Phra, khyndai, arphew, arphew, arphew lai, te ruh dei plus san. Te ka mut ba ka answer ka dei khatphra, is the correct answer ka. Kane ka dei ka plus mo. Te ngan wan biang sa kawei beit de. Sa kane beit. Hangne beit de kumno. Hangne dei khatsaw, khatar, question mark, phra, hynriew. Kane beit de ka dei decreasing. So decreasing. Mut na uba heh sha uba rit. Te ha kane question beit de phi hap ban minus kane. Khatsaw, tu mo, khatsaw khatar. Te khatsaw minus khatar un sah sa minus ar. Kynmaw mo ban kyndon beit baroh ki sign minus, plus, multiply, to. Hangne question mark ym pat ïoh, buh shuwa hangto. Te sdang shuwa kine ar tylli. Phra minus hynriew, ne ruh plus ar. Te la dei plus ar, ar tylli la dei plus ar, minus ar. Mut ba hangne ruh dei minus kane. Te hangne ruh dei minus. Te mut khatar minus no ar, sah sa shiphew. Tu ka la wan, tu baroh. Shiphew minus phra, tu ruh wan minus ar. Kane ka dei ka hiar, te phi hap minus. Te answer kane ka dei shiphew. Te ka dei plus. Te wan biang sa kane. Nga pynhikai bapher bapher mo ba hangne. Saw, khyndai, arphew san, question mark, shispah arphew wei, shispah arphew khyndai. Te hangne ban wad plus ruh la jynjar, kane la heh number, kam lah ban long. Te phin leh kumno? Ka daw phi hap ban long active, phi hap practice man ka por, lada phim practice phin jynjar ban kynmaw mo. Te hangne phi kan long kumne kane. Kane kan dei noh square, ar san ar, tu square, long ar tu, lai square, san square, tu pat tip don mark, khatwei khatwei, shispah arphew wei, khatlai khatlai, shispah arphew khyndai. Tu hangne, un dei noh u, san san, wan noh hynriew. Hynriew san hynriew, laiphew hynriew, ka answer ka dei laiphew hynriew. Kan wan beit da ki square. Lai san hynriew. Okay mo. Na u ar sha u lai. 345. Ym dei 6. Sama. Te mar ba ki dei ki odd number, ki prime number ma kine. Kata ruh kawei hap tip. Hangne dei prime number, tangba dei ki square ne. Prime number ki dei ki number kiba don tang ar tylli ki factor. U ar bad uwei u number, tu u number la dei hi bad uwei, tang 272, 373, 575, tang 11, 11, 13, 13. Kine dei ki prime number ïoh. Te haba dei prime number te ba pdeng kine. Prime number ba pdeng kine dei hynñiew kan. Hynñiew square, te kumne 77, 49. Kynmaw tu. Correct answer hangne ka dei 49. Kumne kong phi hap check kitu, la check phi hap kynmaw prime number. Te sa square jong kitu sa ïoh ïa kitei. Correct answer. Kynmaw kata ma. Kim dam ni wan than kiba eh kumta, tangba hap pynkhreh i. Sa kane pat de. 1, 10, 19, 28, question mark, 46. Te leh kumno hangne. 1, 10, 19 plus 9. Tu plus 9. 9 plus 9. Te lai tylli la ïoh, ma hangne dei 9. 9, 29. 37. 37 plus biang sa 9. 39, 46. 37 is the correct answer. Hap ban check. Te khie biang sa kumba ar tylli. Sa kane pat na kumno. 7, 10, 8, 11, 9, 12. Te leh kumno hangne. 7, 10, 7, 8, 9, 10, 7. Te dei 3 plus 3. 10 ha 8. Heh 10, te kan wan noh sha minus. Minus 2. 8, 11, 8, 9, 10, 11, wan biang plus 3. 11, 9, heh 11. Wan biang minus 2, 9, 10, 11. Katu 12. 9, 10, 11, 12. Wan biang 3. Te bottom pat de ka ïaid kumne ka padan. 3, 2, 3, 2, 3, hangne wan minus 2. Te minus 2 ba dei number barit. Te number barit te wan noh 10 kein. 7, 8, 9, 10, dei. 10, 11, 12. Correct answer dei 10. Hap check ïa kaba 10 kein. Ki number. Sa hangne biang. 3, 4, 7, 8, 11, 12. Ka long kumno padan. Ta 3, 4 dei plus 1. 4, 7 long katno, 4, 5 ruh 7 dei plus 3. 7, 8 ruh dei plus 1. 8, 9, 10, 11 dei plus 3. Plus 1. Dei noh plus 3 na. 1, 3, 1, 3, 1, 3. 12. 8, 11, 12, 12. 13, 14, 15, 15. 15 ka mut. 3, 4, 7, 8, 11, 12, 15, 16. Ah, dei. 15 is the correct answer. Kane pat de kaba last. Nang shu pynkheiñ, te ngan ong kumta ma peit. 2, 6. Kane katno. Kane pat de ka wan dong mui ma hap check kine mar mar, te la heh kine mar ma. Kane dei 18, ne 54. Te da minus ruh la jynjar, la tip ba kam wan. Te hangne pat de, peit. Kan wan beit 2, 5, 3. Ïoh 6. Te kane da wan 6, 5, 3, 8. Te da wan beit 18, 5, 3, 54. Ter ter. 835, 2361854. Kan dei multiply hangne. Te kynmaw ma peit ne. Kan wan kumne. 2366 te. Hap shim biang sa ne hi. 65318, hap shim sa ne hi. 8354, sa ne hi, 5453 ban ïoh katu ne. 5453, 3454. 1, 35 15 16. 162 is the correct answer. To, tang kito hi. Khublei shibun.